Balei don palong haduh kano phew jait ko? Nga ong tu dei tu palong ba pyllun te, ba sik, ba pyllun pyllun kan. Palong tu. Em, palong te don bitang, don tang wei te u jait ni ïoh palong bun jait che. Hello kong. Oi. Phi ong u palong ïu pa? Palong kumno? Utu da Hindi ki ong palak. Palak u dei, u don ar jait tu palak tu ba. Kynmaw tu ba. Ba jrong. U don sa uwei pa u ba lyngkot. Oh, tip nga ngam ju i, nga i beit. I beit tang shi jait la heh kata. U palong. Dei tu palong Khasi dei ba shisha jhur, ba shisha dynta. Oh, utu kan, utu grind ïa utu bad u kajor. Bad u kajor, ho. Hooid, te grind ïa utu bad u kajor. Te dih beit man la ka sngi em. Te. Man ka step. Te lada U Blei u dang mon u pynkhiah te kan sa jah la ka jah hi kato ba ka leh na khmat. Te lada um mon shuh pat te ba i la pynsngewsih ïa U Blei te namar ba ym ju pule Baibl te ki briew bym ju pule Baibl ne em. Ka khmat ki shait duh noh kloi kloi. Lane da ngi lorni palat ïa kam kiwei ruh duh ka khmat. Lane ngi peit than ki film, ngi peit ki film pyrthei ruh duh ka khmat. Duh ka khmat. Te lada ngi pule Baibl shibun shibun pat. Ngi pyntreikam ruh. Ngi leh ka mon jong U Blei da dap 100 snem ruh ki khmat ki dang shai beit. Namar don iwei i mei ïeit ba la tymmen bha la. Jan don 100 snem ruh u dang shai beit ka khmat. Dang shai khmat. Em ka long kumne te kong nga mut ban batai namar naduh mynshuwa. Ini i hynmen jong nga ne. I long ba i la sumar te ïa kane ka khmat ma. La leit te supercare ruh la leit ne. Ban sara. Ban sara, oh. La leit nyngkong nyngkong ka dang kiew katu ka lieh ne em ha khmat, pynlong khmat. Te ka la jingsdang. Te i leit sumar te hapoh ban sara. Te nangtu i la kham jem ha. Da la jem pat da hadien la dap mynta 3 snem 4 snem ma. 3 snem 4 snem te hadien pat ka i leit pyni doktor te u doktor u ong ba don shini. La don shini te ka mut um long hi re ban dih kajor. Ba ïa kata kein. Hap leh beit tang tu palak utu te u long. Ha, ka mut shu grind beit tang ïa utu. La don shini te hap grind beit tang utu. Namar utu u sying ruh um long hi re. Ka mut phi hap ban, la dei ba phi don shini te ka mut phi hap leh beit tang utu palong. Te.